Kakating jang kajinuay kaday ug sayang nga. Halo, halo. Kat ars nam ngalakit jing kya jing men ngam don jing suk yang a pen ban nga snow ka surba kren nga shem ya jing it bat jing tengan jerwit pen khang ngan bad la ching kiki bak yu donut kap lu tang shi sin ta ngalala yu jing tong kya jong me long ka bo yang a ukta yang a upen impat da ching it means fun donut bakan genji ikut ngalalat lut silen ngan wai ngan yaro nong pen in the world wants shut and turn away, but Jesus Christ on my broken state, He called me daughter with tender care. His mercy answer my desperate prayer.